jingpule na kitab ka Esther. Ka lynnong ba 14, ka dkhot kaba nyngkong 3 haduh ba 4, 11, 13 haduh ba 14. Ka syiem Esther ha ka jinglynga mynsiem kum ban ïap, ka la phet rieh sha U Trai bad ka la thiah ha khyndew ryngkat bad ki shakri kynthei jong ka baroh, naduh mynstep haduh janmiet, bad ka la ong, Long ba la kyrkhu ma me, ko Blei u Abraham, ko Blei u Isaak bad ko Blei u Jakob. To ïarap ïa nga katba tang marwei, bad ka bym don nongïarap lait ma me. Namar ka jingim jong nga ka don hapdeng ka jingma, nga la ïohsngew na ki kitab jong ki kpa tymmen jong nga ba me pynlait luid ïa kito kiba pynsngewbha ïa me, ko Trai, haduh kaba kut. Te mynta to ïarap ïa nga kaba tang marwei, bad ka bym don mano mano lait tang ma me, ko Trai ko Blei jong nga. To wan ban ïarap ïa nga namar nga long ka rangli. Buh ka jingkren kaba pnah ha ka shyntur jong nga ha khmat u sing. Bad to pynkylla ïa ka dohnud jong u ban isih ïa u briew ba sni pyrshah ïa ngi. Kumta ba ma u bad kito kiba ïasylla bad u kin ïap jynduh. Hynrei to pyllait ïa ngi na ka kti ki nongshun jong ngi. Pynkylla ïa ka jingsngewsih jong ngi sha ka jingkmen, bad ïa ka jinglanot jong ngi sha ka jingmanbha. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm kaba 138. Ha ka sngi ba nga la khot, me la jubab ïa nga, ko Trai. Nga ainguh ïa me, ko Trai, da ka dohnud jong nga baroh. Me la ïohsngew ïa ki ktien ka shyntur jong nga. Ha khmat ki angel nga rwai ïaroh ïa me. Nga nguh, nga dem shaphang ka templ bakhuid jong me. Ha ka sngi ba nga la khot, me la jubab ïa nga, ko Trai. Nga ainguh ïa ka kyrteng jong me namar ka jingïeit ba isynei jong me bad ka jingbat jutang jong me. Me la kyntiew nam ïa ka kyrteng palat ïa kiei kiei baroh. Ha ka sngi ba nga la khot, me la jubab ïa nga. Me la pynang roi ïa ka jingkhlaiñ ka mynsiem jong nga. Ha ka sngi ba nga la khot, me la jubab ïa nga, ko Trai. Da ka kti kamon jong me, me pyllait im ïa nga. U Trai un sa pyndep ïa kane na ka bynta jong nga. Ko Trai, ka jingïeit ba isynei jong me ka long kaba shi junom. Wat kyndat noh ïa ka kam ki kti jong me. Ha ka sngi ba nga la khot, me la jubab ïa nga, ko Trai. Ka jingpule na Gospel bakhuid katkum u Mathaios, ka lynnong kaba 7, ka dkhot ba 7 haduh ba 12. U Jisu u la ong ha la ki synran, Pan bad yn sa ai ha phi, wad bad phin sa shem, tied bad yn sa plie ha phi. Namar kat uba pan un ïoh pdiang, bad uta uba wad un shem, bad ha uta uba tied yn sa plie. Ne uno na phi, lada u khun jong u u pan kpu, un ai ha u da u maw? Ne lada u pan da ka dohkha, un ai ha u da u pseiñ? Te lada ma phi, la phi long kiba sniew, phi tip kumno ban ai ki jingai kiba bha ïa la ki khun, katno lei lei u Kpa jong phi uba ha bneng un ai kiei kiei kiba bha ha kito kiba pan na u. Kumta, ïa kaei kaei kaba phi kwah ba ki briew kin leh ïa phi, ma phi ruh to leh kumjuh ïa ki. Namar kane ka dei ka aiñ bad ka jinghikai ki nongïathuhlypa. Ka Gospel jong U Trai.